Amen ko para bayit hautray Jesus Christ. Kajimpule na kakitab Exodus kahikay yang imendakas ngi siya pangga jinglong jung beriu bamla ban yaisha hakamatu blame. Kabamud ya ka jinglong bakimla ban yaisha ya ka jingduwai jungki bu na preng jungi lada oble uslem ban jubab yangi ngis ngautud bad ngidu ya ka jingshania ngila ban yoi saudong jungi bun ki briyu ki du jingkermen namarba kadba kidang duwai nagabinda kano ka jingdumo jungi kisngau imat oble uslem ban jubab bun ki briyu kimla ban yaisha ya kata ke jimpen slem uble ban jubab yangi lada ngipang ngishitom ngiduwai hakamatu trai habangi don kano ke jingjin jaru ngiduwai hakamatu trai bad ngi kimilindi utrai un jubab kloy yangi bad utrai un pelai lut kloy yangi na kata ka jinge kabangi yakendu kabamud bun na preng jongi ngiduwai ban light na kano ke jinge kabang ya kendu agata kapor kalaban long jimpang kalaban long jinjar kalaban long jing sosi kalaban long jing ya per jing mod haki inga sem kalaban long bun jait ki jinge but lada ublai u penslem ban jubab yangi ngin stang ban du jingermen namarngim don kata ka jingi aisha mensia Ngiyusngo yakane haka jingim jungu pai di Israel. Moses ulale kiu shawulum Sinai badudang yakren badu bale badula pediang na utrai ia umau linkinia bato yagashipo hukum. Bad ulasa badu trai badu pai di Israel kila du jingkarmen. Kila do jingermen namar u Moses uslem banwan hiya. Kabamod kila perkat menda kam mendoishu banduai uble. Kam mendoishu banap ya uble haka jingim. Te kabashibun bakin tao no ya ka durble. Durble tao. Kane kajiabun sin. Haka jingim jungi kerstan. Haba pang, haba shitom, haba ngisno jinjar, ni persyam bantuai hau bele. Ni persyam bantuai hau jisu. Henry lada uslem banjubab yangi, lada ka jimpang jungi kadang ne slem, kalam jingkoi, nangda ngin persyam banwad yakidur beleitau. Ngistang ban was saudong jongi. Ban ngistang ban sngapi ki beriu ki pasiau hangi. Ki lei syatai. Ki lei syauta. Ki lei kinia. Namar kum kane ke jimpang. Uble imat uble don bor. Mano badon bor penban. Kinong kinia. Kinong mane uksuit ki don bor. Ujisu don bor. Kane kade ke jingsno kawansha ki beriu. Te haba karong kata ke jingsno. Namar utrai ula slam ban jubab yaki utrai ula slam ban jubab yakata ka jingtuwai jongki kirai kumno taminda kum kane ka jai jinglong kum kane ka jai jimpang kum kane ka jai jingjinjar kadon ka jubab tang haki bruyu bamane ya uksoi tekile kumbale ya upai di Israel kila ong ya uaran penshna koloi ya durbele kumba mane yaki nong kanan namar ublei ubayalam yangi na Egypt imat donshu snapshu yangi uslem ban jubab yangi tengin maneno yaki bleitau lese kin jubab yangi bad kila stang ban shat kemen palat yakaba kila shat kemen hakamatu blei la chom kila stang ban ruai kemen bad kadba Moses sudang wan hiar
ula Yosngo ya ka jing sawa, u Joshua ula Yosngo ya ka jing sawa, bad ula perkat ka jing sawa jongki kalong kumba yale tema. Kabam mod kaladon kata ka sur kam shimla long ka sur batiang kumba mane uble. Ya kano ka jimmane ya ki blei tau kalong kum ka jingyale tema. Omde kum ka jimmane uble. Bad ka jing ya jingbam yaisha jongki pai di Israel kalayalam penban ya ki shaka jing le bain ya uble. Jingkren bain bele, jim penken ya ka hukum uble, bad kilahyarno na ka kerdan jongukun uble, sya ka kerdan jongukun uksuit. Kane kalongga jimma habangim don kata ka mensiyam banyaisha slem badutrai. But news no na ka gospel minta kasgi ujisu krensha panga jinglong jongka hima uble. Ki apostol kila kusulay haba ujisu ong kahima uble kalong kabayar kahima uble kadon hapadeng jumbi kadon ka borya kahima uble but pedeben pensei so ya kahima uble ki apostol kila stangban perkat rate kila artatin kila stangban do jingkarmen badu jisu ong kahima uble kalong kumusembay sinapa ulong baritam Henry ladangi don ke jingyaisha unsa mi kloy but unsa long kumuding but ki sim ha ki swin kin van shong hakata kabamod ladangi don ke jingyaisha na kabang yo I baritam habang istang banduay ngim yo I kano ka dakashin haga jingduay jangi ngi perkat utray uble uslem ban wan shangi utray uble uslem ban jubab bad hakata ka jingsne urit men siam jangi bon sin ngi perkat kumweipat henry jisuam na kabaritam ngalaban pensei zo ya ka jingim jambi pide ban don ka jingyaisha kabakongsan pide ban yaine badutrai pimde ban tur jingai na kata ka jingkot ka jangobrai minda ujisu ai hangi ya ka parshi jongu simbai sinapa badu tiat utiat ubala kalelang bad pureu bad kay kaban sajia unsib bad unhe hakaju ka dor ya kabangi perkat kalong paritam kan kalalong ubahetam hakajingim jangi minda habang istang ningkong ngimyo I kano ka dakashin lese habapish imenda mas bakoy dakabat tumu ngakobanyo jingkoy jingkia ngala buj ingtumu lese bun sngi lese ngala bu novena henry piperkat don jing seiso henry ujisu ong kadon ga jing seiso minta pimyo I henry suki pasuki kan pau hakama jambi kum usimpai sinapa ulahe ulasan kumuding kajing doai jangi kajing mensiam jangi kanlong kaba he haba ngidon ka mensiam banyaine ko himen ko para nginum do jingarmen nginum de ban do jingarmen ngide ban yaisham haka mensiam jangi haka jing doai knamba utrai un pen seiso ya ka jingim jangi nginduai pautrai unangkar ko yangi jisu be karko kardo yangi habangi kendo jinge ba bon jai bon sin ngi do jingarmen bat haka jing do jingarmen ngi leit mane ye ke blei tau wat num shai ngi ko jisu ban do jingarmen bat ngi ngesken wat nakaba nak barit tam melaban pen seiso yangi naka jinge barit jangi melaban pen seiso yangi namar ngilong ki kon janga ki mabeneng en yaro ya utrai jisu Christ in playa ka jing